mai jing yaro kalama Argentina ka her halolir ka final apoy bertei baropet Argentina persha Spain and ringen shep team Messi uklur jongi wat la larang ba ka mensim jing ya le kai kadang me ki bait Argentina kirwai da kasor vamos al biceleste ngiker pat banjo to ai ka bor to ai ka jing klein ka donut Argentina kan pelai haman ka menek ngin ya yang rengkat ka jing job ka long ka jing ang noi Argentina Argentina pilong ka jing sarong jongi lada Spain ka wanda ka bor ngiruk ngin ya le da ka mensil Messi haka donut kalama blue black white cutting shine 2026 ka final Argentina kan raya ka World Cup hey, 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 Romero ueng kum umau siang ailat yaki bawan syakmat Enzo Fernandez usen hapdeng daki paski ba itenat batsta Martinez ujing yada bakrau kisef jong upen kendit yaka pertei kinong kershan kirwai lang da ka jinkmen Argentina pidei ki jing ya lekai bakrau wat lada ka lengti ka ka jingait kam ju ka yang skem hadu ba ka nam jing ya lekai kang wan Argentina Argentina ka jing ik jong ika